asya bagi niat syakmat ya kanika Bible study jungi hakanika por ke pementa jungi pendam show boleh kecing doai jungi doai ko kepa jumba peneng nga ingo em ko try bamna penlak ko pa yang nga bat inglang bar khot ki bayo sngo ki basngap ki bapet ya kanika channel bagi nia pai syakatin ko ko try usya kri jumi habo uyang kumni try umlong e ero em ko pa unong pop ko try handai ko pa namar kajing ai kajami ko bahalo kadik panadu ko jumi Jesus Christ pa udwai tu pandan kam ko bai u bat tu kerna penjing lambar khot damba kanika jing hikai ke belum kaktin jumi bagalong ka bor yang nga bat ho jing lambar khot ki bapet bat ki sngo yaka hakateng Jesus Christ ni tuang ipan amen hakabani kong e ngapan pa gusong u try bo ble jingi ba shisha de daga jing ai ka jing u bapan la yang nga bat ing lambar khot bangilong kumni ku bangilong bat bangi yo banya pai ru banya pet yak tin jong ble ayu udan bankan hapring jing lambar khot nga ai ka jing ku ble ya pi ki brok khot ki nong trei hapo jong ka studio ki bapan bit penbiang ya kanika recording bat kanika channel kumni ku makalong ho ya pi ka jing samla jong KGP sunat sep ngi ka bapan bit penbiang ya kanika program ha kanika rekom bat lamba kini ki dor ha kanika dor jong kini ki kor ki bor kumni ngai ku ble kerpang ero ya pi ki parlok brok khot ke ba pet ya kanika channel ki basngap ki ba platform ya ka ban sngap ya ka jingkai lamba ktin jong ble lamba kanika channel haka kateng ba tiang tam jong try unong plim jingi u Jesus Christ haka ni ka por ka bumtang ko ban lam jingmut habang ya pai shani ka Bible study shakawai ka phang ka ba kanlong ka jingker khu bat kanelam jing penshai namta jing nang bar khot habang im haka ni ka parthai ka bantala ni ka phang ka banga kwa ban ong manilam jingmut namta jing nang bar khot haka ni ka por ka munta kum ka Bible study ka de halor ka ni ka wei ka baki ong kata ka jing mani le sing asu thu biang biang bot ong ba le si na preng jong phi ke bayo ki ba pet bat ki ba sngap ya ka ni ka channel pinjindal ong ba kata ka subject ka basuk ba ke bangi bar khot ni tip ba ya ka halor ka jing mani na ble ngi jing mani yo ble mana ka por mo hakar kom ka badai hake jinga seng hake ji aingu kum ta ter hake chakri ka bangi ngila hake jim jingi henry padi ngakwa bangi nya shai khandiat namar ba ngi hake ni ka juk jingi monta ka thap lam sha ka jing lam khle habang ikran chpang ka jing mani hak jing lam khle chpang ki ke bat ka ka parthai habang ikran chpang ka jing mani udan wei pastor jangka balang presbyterian habu tho ya kawi ka kot ka baong worship ten men utho uang ba kani ka juk jangi menta ka don ka confusion lani kata ka jing bakla haba perkhat chpang ka worship lani kata ka jing mani da ka baki pen khle lang ka worship bat ya ka entertainment kamut teng ngi miss bateng teng ngim suthu ba hatu langi mani shisha yo blei ni ngile entertainment namta jong ki breu kata ka de ka jing shisha namar kata ko ki parlok barakhat ngai we langi barakhat bangnya pai manta shaka ktin ga jong blei kumnu ka hikaya ngi habangi kran chpangani ka worship lani chpangani ka jing mani blei habangi kran chpangani ktin jong blei ka hikai kumnu in a simple and basic sense lani hakata ka dur ka balong suk bat ka balong sedang ba namta jong yang barakhat kendiat habangi pai sini kentin ba worship ka ktin Greek ka doni kentin ki babun ba ti henry lesi lightly ki ba khamlong snok ba khamlong min ba habangi pai shaktin Greek ka kani kentin worship kini kilong ka kentin sibamai kabaar ka di ka katin latri uo bat kumjuru ka balai lesi ka proskuni o bro lightly kentin lalaban translate hakaju ka kentin bong ka jing mani lani mani hakata kadur habangi pai namal kata ka jing mut jing mani ngila bat ong kumni mo kai kata ka jing mani ngila bat ong kumni kadi kata ka jing pendam lut ka jing IT lut ka jing burom lut yo to bakrau tam e ha ka jing syakri bat ka jing sorit barok te namar kata habang yak pai chapang kata kabangi sosu mo salon sar padam ka jing pendam lut ka jing IT lut ka jing burom lut yo to bakrau tam e ha ka jing syakri bat da ka jing sorit barok khat kai pat ka Bible ke hikayah ngi halor kan ikat nongrem lani kat pang ka bagi ong ka jing mani ngako abang yawer yang ilang barok khot ba dap hidan ke Bible jong pi pen platform banyak plit lang bat nga syakawi ka banta ka bani kong bat sotu janai benya ba ka Bible ke hikai kum nu ngi chapang ka jing mani da ka bang nya pai choning kong syaka kitab Exodus karnang ka baar phau ka khot ka basau hadu ka ban rium ka hukum ka baar na kispo hukum ka ktin jong blai ke hikai bat ka ong hi kum ni
Naka Exodus ko nang ba arpaw kadukot ka basaw terter. Kung men thau blay thau iladi. Lemni yakadur jong ka ay ru ka badan habaneng siya jrong. Lemni haka kandaw siya po. Lemni hapo hapo ka kandaw. Men dem yaki lemni syakri yaki. Dabang nga utray ubaw blay jong mi. Ngalong ublay ubatut syen. Uban penwan yang kajing palat ki kepah ki kun. Haduk ka balay bat ka basaw pateng benriw jong ki beisi yang Bat ubali isnay ki hajar ki beit yang Bat ki basumaru ya ka hukum jong Ublay ay ka hukum ka baar ki kun Israel. Bat nam ta jong ilang barok khoy ruban ong ban ay ka jing maham ka ba syaiba. Habakran sepang ka jing mani ka hukum ka baar ka syaiba ka ongkum ni. Baka jing mani hi. Ublay maham teng kam de ban long yanu yanuru hakan ka pathai. Handai ka de ban long tik bet tang ya ublay uba shisha uba ka Bible ka hikay. Ublay jong ka Bible kan. Namar kata habangi pai siya ka banta ka baning kong kat kum ka tin jong blay ka hikay ngi ka ongkum ni. Ka mat ka baning kong ka baikran sepang ka jing mani ka pansyaber ka ongkum no. Baka jing mani hi ka de be exclusively tang ya ublay jong ka Bible ti. Bat ka debi tik tang yu blay jong ka Bible ti. Kam day ban compromise, kam day hiro ban yok ban taban samlem syaki weiro. Hendak kaktin jong blay ka blay lo maham si syati berong ba. Ka de ban long mi tang yu blay ti. Menam day ban mani nama bay like nang ta. Ka ade ka jing mani blay tau, ka ade ka idolatry. Kaktin jong blay uang hukum ni nak ju hi ka bantang. Uang menam dem ni syakri ki. Dabang nga utray wa blay jemi ngalong blay uba tut syente. Hadu kata kanong rim jong tin jong be habo pansay ngi sepang gajing mani lara pi ai baklan na kata pi ai baklan na kata gajing mani kemut ba pi yo mat ya gajing sak tut syen ho blay ha prasang bat badur si ko ki perlok kan long kum no lada sak tut ho blay jong ngiti u blay ba ka Bible ka kai u blay ba kraw tam ti u blay bolong halor barok khot ti usim ka baneng un thau ka baneng kenu un tut yang abri pi ti kum no thare kan long lara ngi bakla ha kar kum mani ba ha gajing mani blay ti le singin ong mo Lesingin perkat lada ngisyak tut haying hasam haki men ki para. Lesingin dan option banlet haki imei pa. Lesi dan kajing tut haying hasam lesingin dan option lesi banlet banya keren banya sno lesi banya banlet obat ki perok banyuat consultation komputer ter ngiram dan ke option. Ten rei ban syak tut bad ublay kan mau ko ki perok hat. Ban syak tut ublay kan long. Hakan ko dor tharai. Nginam dan option syuk nginam dan syuk kawai pekanti bangin pet bangin light nakata ka banta ting. Karkom mani kabaktin sebagai kai nginin kong duk kan mau. Kalong strict ba, kalong tik tang nam ta ka jong try but ublay ubasisya bat tang so ihi marway. Kaktin ka jong blay na gospel jong Matthews kanong ka ba saw ka dokor ba kendai do ba sipong. Ngi kan mau tu ka jing jia ya ka jing sa pansyoy ka jong Jisu hari klau. Haba usoitan ulawan ban pansyoy yo Jisu hari klau. Ulah terwai ya Jisu daki lai teli ki jing terwai. Daki lai teli kilat ban pansyoy Jisu. Ten re padikak ten jong blay ngisuh tenat sibun ka ikabaki kai nam tajing lambar khot. Kay tu ingi dang ipai mo nakajing pansyoy ka bakadu do. Mo ka bau soitan uwan ban terwai Jisu ulo ong kumning. Kan khot ba prater ter ko ong. Usoitan ulay lampa di uso ulum bajrong Bat ulapan hau yaki hima ka partai baro. Bat ka burom jong kiro. Bat ulo ong hau. Kita ki barok ngan saai hami. Lada mendam ban mani yanga. Kaktin ka bausaitan ong bendam bat mani yanga kade kajuk kantin Greek ka ong pros kenuo. Kemud ba usaitan ukwa palat ya kata kajang mani ban sherlem ban ailem ti syu. Uterwai ujisu tak takarkom. Ban ailut ya kata kaspa ka partai. Ka burom jang ka partai barok kan nam barok khati. Un ailut lada mi min sudam bat mani yanga ti. Ndre aingo yu blay inda habo Jisu ujibab inda kum tau Jisu long hau. Kilek no mi usaitan nabala tho men mani ya utrai ubo blay jeng mi tang ya uhi ru men syakri. Jisu usai habo ujibab ban pensyayangi barak khot batong ba. Ka kata kajeng mani ka de yanu kata kajeng mani. Jisu ru ulong strict ba batong ba. Kajeng mani kam de ban share bat nomeno ndai ka de betek tang nam ta jeng blay batang ya uhi marwai ru ban syakri. Kakten jong blay kasay na markata ka banta ka barikong ka bangi syakri kum kakten jong blay batong ba habang kren sepang kajeng mani. Kalau betik tang nam ta jong blay marway ublay jong ka Bible. Kabenta ka baar padi habangi pai sa kabenta jong kanika kitin ka jong blay batong ba. Kumnu syuk kitin jong blay ki hikayangi halor ka jing mani. Ini pai mentabat nga sya ka way kabenta ka kitab Daniel. Kanong kabalay kadukot ka bakat nyo bat ka bakat pra.
Bat la sing ban puliru wat ya kaju kalau nang kebar kawe kalau nang kebalai ngin syam hung tu ya kajingjia ya kini ki laingut ki syakri ke jong utrai ushedrak umeshak bat Abednego kakten jong blai long bakai tu ingi habang ipai syakani kebenta habal atunju ya kini ki ya barokot ki ya barokot kita kinong syausunong hakari Babylon hakapor us im Nebukadnezar usim badan bortam usim bala job tma ya kari Israel ubaring mrauro ikun Israel ru bat ubalawan ra'ru kita kibakan saitam kibastat tam nakari Judea nakari Israel bat manring brau syaka Babylon bat penhek pensan ya kita kabar penroy penpar ya kita kanong ba nani takari Babylon ti bat la tenju yakini ki syakri ke jong blai usyedrak umeshak bat Abednego hot udaniel si kakten jublai ka pen i ba udan hakani ka benta ten rei habaku menika pora mention bat pen i ba kidan tangkin ki laingut usyedrak umeshak bat Abednego bat haba unim Nebukadnezar im ulat tahu ya kata kadur blai ke bakrau bahati bat haba pen pa lapan sawai kata katuroi bang ba unu boyos ngau ya kata katuroi ti anamar bakayat taka blai tahu ke bajrong ba ke bahe ba ke bakrau bahati barok khot ude bandam bat ude bermani kadi kajuk ke kantin mani ke bala dawa do sim Babylon ban mani kata kadur blai kadi kajuk ke kantin Greek ke bawan na kajuk kantin pros kenu kabamut ba unde bukan sa open bor ba barok khot kide ban mani ki ban ai taka pros kenu ban ong ban ai baul ni ban mani ti taka blai tawang ta tin rei long ba ushedrak umeshak bat Abednego ki samla ki bakrau ki samla ki beine bat ublai haba ke ke ba la tenju yaki ki akan tak marda ban ong ba nginam tre ban mani ya taka blai taw ka ba taw do usim Nebukadnezar ti kaktin jong blai long ba hakata ka jing sak tenju Nebukadnezar ruang ba daga jing bitar ti ulawan bat ulah keli yaki ti kini kijat yaki kentin ban ong yaki kile tu habalah tunjuk yaki ban bakin kimdai ban mani no ulah jubab ulah keli kini ka jing keli ban ong yaki ya kani ka jing keli u to blai jongki uni usim ne bukan so keli yaki to blai bala ban pen em ya pina kakti jonga kata ka jubab ka bolong kata ka jing keli ka bolong arogan ba ka bolong sarong ba ulong yaki to blai bala pelaj im ya pinanga pimdam ban mani de ka blai ka jonga ka bang athau pi tharai pen yanga to bala pelaj im ya pi to blai jeng pi ha percang ban tes bat nga ha kata ka dur la keli la bu eta ka rhetoric question daun news im Nebukadnezar henrei kini ki laingut kila jibab ba kin ong kumni lada ka long kum ta kos im u blai jongi yo bangi ngi syakri ula ban pelaj ingi nakalawar ding ke belatang rehem bat un pelaj yang ngiru nakakti jong mi kos im henrei lada om kum ta tu tip kos im bangin om syakri ki blai jong mi lem ni mani ya kata kadur blai ya ka bami milapan yang ti kini ki syakri jong blai parok laingut ti ki jibab da ka basos kam yunis im Nebukadnezar banang ba kos im nginam mani dalele ta kadur blai jong mi benamar balai u blai u bangi ngi syakri ula tiban pelaj ngi na kata kalwarding ke barham ula ado ban pelaj ngi nak ti jong mi kos im haka dor kemat baik direct us im keren ta jeng keren banang ba sisa kos im ula ban pelaj ti nakti jeng mi kasi kalau ke insert ke bakrau bahaya us im Nebukadnezar kata-kata ki ong baik la long boong spit on his face kemut ba syu sak ban thiu hakadur jong Nebukadnezar banang ba kata-kata ke jibab ki ban jibab us im Nebukadnezar barang tu don to blai bakam krau ban yu bakam krau ban ka blai ka uthau mo ha kata ka jing keli dan mereka jibab ke jing kalau ka basyai nambar blai ki ong ba ublai jengi ulak ban pelaj yangi nakading ke barham ban nakti jemi kos im bat sakawe kibu wala da kamlong kum ta kos im I lada ublai cema pelaj yangi ulak ten rela kam dei kamon cuma pelaj yangi habakum kata kapor ba tenju ingkum taru nei to tip me nginam mani dalele ka blai jong me nginam dam bag nginam mani ti wow ka jingkli la ban bu ini ka jingkli balai ka pelong ini syedak mesyak Abednego ban jibab ini jingkli ban ba wat ada kamlong kum taru nginam mani ya kata kadur blai ti ngi tingin ong ada kamlong ta sing la pen atatin ngi hendai ka jing hikai ka bakrin jembe ka hikai kalong kumni kan Ushedrak umeshak bada Abednego kesapan longi ki bakinom ting ya kadur kemat ka jong usim Nebukadnezar wala tu kadur ka jing bitar jong usim Nebukadnezar wala ta kadur blai ka bakrau ba ka babarok khot kinong Babylon ki adam ki maniti kim ting kim rit but what ta ka ding ka barham ba ka pan ram ta ban thang im yaki kim ting kim rit mar balai
Day namar baki syai, baki tip, baki itu bah, ya ublay ubaki kimani te. Ki itu ya ublay jong ka Bible ti, ublay jong ki ukam krau ban Nebukadnesar ti, ublay ubak ka Bible ke hikayang iti, ukam krau ban takadur blay jong Nebukadnesar ti, ublay ubaki kini ki syakri jong blay ki syakri bat kimani ti, ublay jong ka Bible ti kenmau, ukam krau wat ya kata ka ding ka ba penrem hang ta ti, ulong kam krau mau ti. Takadaw kitip ya kajang long kraw kajang sovereign jong blay bosisya te takadaw kim septing bar kim rit ban jibab markmat usim menebukan sahabat ong ba ngina mani telele ya kan blay jong mi mangi tip yo blay bosisya ubangi ni mani bat ngi syakri te ko ki perlak ibarat khoi kijudan ki por jim jingi bangi lek sting bangi lek trot kajing mani bat syakri blay pitip kita nak planjing ke batang teng ni lek kai ru wat kajing mani blay wat kajing lek jinga seng ru teng ni lek kai ngi sim sting kadau barok khot ke bapen syai ngi kalong ba namar bun nangi ngimpat tip syai ublay ulong bakum no bangimpat sotu syai ti ulong bakum no takadau ngi sim sting kajing mani blay ru te bangim sotu ti ublay ubaka Bible ke hikai ude utau sovereign God ublay bakrau tam halo barok khot ti nama kini kisah kerja ublay usidrak misak abadiko kisah tu ti bagi tip tu ublay ubaki kimani udi ublay bakrau kim don syuk ki wei pat ki beli barang lak ban nujar bat uti kam don syuk kaji so bah bat kaji im juki bandur melele mak kisah tu ublay baki kimani udi ublay bakrau ti bakam krau bade barok khot ti uta udi ublay jong ka Bible kam kut lesi hangta hapangi phai pang kajing tip yo ublay hapangi phai ba ka Bible ka wei na ketaki ka bami kajing mani basisha kadi ka bami namar kajing tip yo ublay bolong bakrau karan sakani ka wei ka atribut ka bakiong ka atribut ka jong ublay hapangi tip hapangi phai sya ublay ujong ka Bible kadar sakani ka wei ka jinglong kata kalong ba ublay uba ka Bible ka hikai ude to ublay ubakot holy ka kating ka jong ublay ka ong hapangi phai sya ka jing mani blay habaneng hapangi phai sya ka jing mani blay habaneng ka bapan i naka kitab jing pen pau ka nong ka basau le se ka ba prad kat wei bat ki wei pat ka nong ka ba jong ka kitab jing pen pau ka pan i ngi ka wei ka tim ka ba habaneng ka de betang ka ni ka wei ka center tim ka ba habaneng ka de ka jing mani yo to blay ubakut ki teman basan barakot habaneng ki angel barakot habaneng upat lang jong ka baneng barakot ti ka tin jong blay kai thu ingi baki haban dam ban mani yukpa ukun bat umen semakot badan hakata ket baneng junom ti ulang bakut ka jinglong pleng ka jong play basami ka jing mani ka baki syakri jong blay ka samani si syai blay nadu ka Genesis kitab Genesis jing pan pau ka daw ka long baki sotu bat syai bu blay jong ka Bible uday ublay ubakut kiling do haka Old Testament kalau ka nak pedepet nya ki Leviticus mo kalau nang bakan ri kot ka ba ar si ka we na kinuksa long bah ba ulung do haka to ka por haba karadan ka tabernacle but let's say what hapo temple ru ka ba te du Solomon ki julem ni ki high priest ni kiling do haka to ka por hasya ba kin lek rung sa kata ka bakan tang tam ka bakan tang ni bakan tang the holy of the holies yang kadang kawi ka bakan tang ni bakan tang tam haka ta tabernacle haba kin lek rung tang si system u high priest haban irung u haban lemno u haban penkut pentikra penkut jadi nadu kadok ke bahasa sabar bat ru iban kenya tak jelong pop ke barok khat ban penya suk syaya di bat bahasa irung ba balai utip berkitip bakade ka jaka ka bakut ke ba ublay uwan ban syam ti umlong ban chulit lekai umlong ban chulit rung kai kom tu hem da penkut ke pentiknai ladi bakilong ki bakut ti bat haka bahasa bar bat haka bahasa pok ti long baki julek kumnu long ba u high priest habu urung ta cakap tentang tam u jute yaladi ki jute ru da uksai da wei telai jute na sengkai le nak kejap bante ban pentik kena da warung syapok ban ai kajing sat kajing duai nam ta barok khot long ba kisatas bat la kintan la slem uklem wan syu kisatan da to terlai kenang ba kenom nut man syurat rung kum tu namar yo asi kumnu da kajing long tengit kajing long jabok kajing untau high priest asi ulak ban cak penyap bat kelak ban yap ru nama ka jong khut ka jong blay bat sa syutan to leng dok syata sabar jong kata ka jaka kentang tam lembok telai di habangi perkat sepang ka jeng mani ke bah tim jong blay kai thu ingi ba barok khot kalong ba kam dei ti ban chule sting nama balai ni mani yo to blay ba khot ka tin jong blay kai kum ta tin rei ka ber susi kalong
Ba bun na pren jungi kum ki parlok ro. Ki bas ngap ki bapet yani ka channel ru nganget scam. Ba teng teng ka don ka jing news ting. Ha ka jing mani yo blay. Ublay ba khut ublay ba crowd ti. Nama balay ngim tip ting ilong ignorante pang ublay. Ngim tot jing tip ju ublay ju bangi mani ulong kum no ngi sim sting ngi sim ngi lek ka bamon. Teng teng ngi kêu se jing aseng. Ngi song se jing aseng. Mo ngi lek kai bat ka mobile phone ro. Teng teng don na preng jongi ro mo. Ke ba om ta kata handre ki wan ro se jing aseng. Kiwan ban tia aro kum tu long kum ka normal long kum ka rutin ya ki ban chuan tia ban sung kurang tu hoi don ro ki bawan sia ka jinga seng ro mo ki parok ba ibarakot nya kan da ka babrom don ro ki bawan sia ka jinga seng klem dan yo kor ya ka jing mani ti ki wan ringkat ka jan ka pong ka ba i klem akor ti shisha lan yo ben ya ka jing long kraw lan yo ben ya ka jing long kut ka ju ublay ubangi ngi wan ban mani ti Namar balay, kami ibarakot kade, bangim don kajing tip, yu ublay ubah ke Bible, bangingi ay kajing maniti, ngilong ignorante, lakot nama kata yangi, wan si, puli ke Bible, puli ke tinjam puli kajing long jung play ti, ngin syai berong basisha, ude hok banyu kajing mani namar balay, ude bakraw, baru ude ubakot. Don ro habangi peteng yang kajuk kajing long, mo panuan rak ki duksa ki dandro wat ki para samla but wat ki parlok le si mo habaki wan si kejing sengro kamde namar baki sunyo sting hata kador baki wan ki jan kam akor handai dandro ki ba simenta shit lema ki jinga sengro ki jing mani ble ken mau baki yo program ro ki sim ro ke program wat da kajing kamen sim jong kajing sarong ti don na pren joki ki barang kumta don ro ki bakop ya ki sarong ki bakop bang ayo program kumta ngabat kita ki pos kajing samla singan thai ho ya ki jing seng balang kumta ter ngi so sarong ya kata hati but don ro pren jong kita ki parlok ki jing le sim mo ngi so sarong bang yo program ngati ngaset krenti jing seng arsin ro ngaset krenti kajing simet balang ngaset krenti kajing seng ying ma ble ngakam kumta ken manga kajing long jong kumta ngakam kraw ngakam hajrong bani kiwe da kata ka attitude ti teng teng iwan sa kajing maning ya simban taru hakaman syakri ble ken mau ko ki parlok barakhat ngi defile lan ngi nyo ben ya kata kajing long kraw bar kajing kut jong ble ti ngi namut bagi wan nam ta kajing so bah jong adi ken mau ben keren sa kajing mani kalong strict bah bat sisha kalong strict kamlak ban compromise mde hiru ban share mde hiru ban ai wat tang si enci ka burom ni kajing mani kaban ayanga dan yangi kibreo handai barakot ka debe tik tangi uble marwai kabalai le sing ong ka bakadu ma habang ya pai cha ka jingmani kat kum ka tin jongble ni pai cha koi ka banta ka waktin jongble si kan hikai yang ka ong kum ni nakasiu pol sinong rum ka nong bakat ar ka khot ka banikong upol si kanong rum ka nong ka bakat ar ka khot ka banikong ka tin jongble ka ong kum ni namar kata nga karpat ya phi ko para banget na kita ke jing snei ke jong blay ban IT no ya ki met jong phi kum ka jing kenya ba im ba khut bat basu bha e yo blay ka balong ken ka jing syakri ba kan jaman sim jong phi ka tin ke jong blay ka thu ingi bat ka pan pau ingi ha ka bakum ga ni klimat kum tam upol uang ai ya kata ki met ke jong phi balong kum ki jing kenya ba im ha kamat jong blay nomor kidi ki ai nama kabalong ken kajing syakri bakan jaman sim ka kantin jing syakri ni kawan kantin grik ang latri ya ani latri wo kemut bakata kajing syakri ke bawan nakaju ka kantin ke bawan bar ka pros kini o kemut kajing mani ka badai tang si ublay upol uang ai takimet jing barkat balong kum kajing kenya baim kemut kum kajing mani habang wan si ublay ngap ai ya kata kamet kajing si ublay ngap ai lut ken kemut ya kajing jing si ublay kata kajing kantin jumlay ke hikai ni habakaran si pangkajing mani balik singa ban keli balai uong kum tahu pol ma kajibab kadon nabi paj ken jumblay na Ephesus kon nang kabaar ka ba pra kandai Ephesus kon nang baar ka khot ka ba pra bat ka ba kandai ka tin ka jumblay ke chu ingi habangi paj ni ka bantak ong kum ni namar da ka jingai lapan ya phi da ka jinget ken kataru om na phi hi kalong ka jing ai ublay om da ki jing le ken ba unu nuru om yo ban sngo sarong ka tin jong blay haba ong balay ka dan kam yangi habang iwan si ka jing mani si ublay ban ailut ya kata ka jongi baro ka si ublay ka daw kalong namar ba ublay jong ka Bible ur da ble ne kam ka ba kraw ba ka ba ong da ka jinga lapan yangi te
Kadi da ka jing ai u ble pan imingi. Kadi kata ken ka dau ba ka ba khrau ba ka ba penlong yu pa menang ba. Nama kata ka dan kam yang ibang ngiro ngin hap ong. Kamet ka jing bar khoi ka de menlong ka jing mani yu ble. Ka jing jing bar khoi ka de menlong ka jing mani yu ble. Ki jing mut bar khat ka dono jing bar khoi ka de menlong ka jing mani yu ble ti. Ki kam jing bar khoi ka de menlong. Namar bangi mani yu ble ti. Namar ble ul apat im yangi. Da ka jing ai ka jung uti. Kam dei nangi hi bangi ojing pen im ko kipar lak bar khoi. Kam dei namar bangi ngi bah hang nur hang ngi long impressive hakmat jung ble. Upet yang wong ade itanat plat ye pi. Pi kam bah ma pi kam best ma pi bani ka tuk we. Le singan pen im no ye pi em kam dei da kata kanurim. Hendak ka tin jung ble ki kai ngi bal pen im ngi tang da ka jing ai ka bado ble ti. Ka dei tang ka jing om da ki jing le ti bangi nam so sarong ti. Ka dei da ka jing ai jung ble ti. U ble u pa da ka jing ai jung ula pa yu kun ju Jesus Christ. Bacisha halor kading pernah ken. Kajing e jung play la suspa nam ta jong nga badam ta jong ilang paro khot ti. Ulo suspa deka bo ula yap ya pli. Ya ka jaka ka ba manga hap ma phi ngi de ban yap mangi ti. Henry ula yap ya pli da Jesus Christ ti. Ula ai ya la ka jong kajing im nam ta jong ilang paro khot ti ukam tengkai watan kandiat ru ti. Hatu ke e ka ba khau tam namar kata ko ki paro khot ti ban ong ma. Ngan ai ayu pa ni play ti. Kisenran ngajing subar khot kabalang kabaning kong hakikam ki apostol kadam kamane dam diap shu oblay no oblay kasotu eta gador jung ngajing e jung oblay ti bapleng oblay da Jesus Kristi ula suspa yaki daga jing e kabrak snam jung kan tengkai ti ka epat kikin tengkai hladi ken ka epat kin ai shu oblay wat na kajing mani kabong simnut trai bat met men sim ti ngan ai shemi hakador jung ngajing mani ti kini ki lightly go ki parak barak khot ngin ken mau baktin jumbai ki kai ngi ba ka jing mani kat kum ktin jumbai ki kai ngong ba ka de belong strict ka de belong exclusively ka de belong thick tangi oblay marway ba ka bible ki kai ti de si ka ba ar ngin ong ba ka bible ki kai ngi barang ba ngi mani yu oblay de ka de ngi mani yu oblay ma oblay u ba krau ti u ba dan borot har barak khot but ho ha ka por oblay u ba khot ti kam day bani lasting kam day bani lakai habai keren sepangan jeng mani ti but let's see kabalai ka ek sepanong ngai pi barang hapan mani ublay ti ka de namar ba ublay ula suspa yang ngai pi ti da ka jing ai ka jung u ka bara kun jung Jesus Kristi da ka jing ai lapat im yang ngai ngi ta ka daw but met bam sim kan long ka jeng mani ye ublay u basisha ublay kat kunam ta ka bram jung ublay amen ini doa nga ingo imi ko try na makanika tin ka jemi ko bang pasat apeng jing nomor khot ko milai kai ngi ka dor jong ka jing mani blai jarap ingi ko pa hapeng sngo bar sotu eka bangin im ro kat kum tin jemi bangin ai ka jemani tang chami u blai bosisha ho jemi u blai ba krau blai ba khoi but ho try kanat bangin mani mi da ka met ba ka men simbar khot na mar try mila IT shumami ti ya ka jing mo jemi nam ta jing nomor khot ayu patkin ai chami haga jing mani lai ta ba ong bar khot ka met ka men sim ka jing im jangi ka longkum ka jing kenya ai ngu thang khmat jami haga dor jing mani simti ngabar khot kar khui ma kleng jisu ni pan amen